Ki bạch ba nung shong shnong ka mau thau ting ka badon 100% num ying ka juya kan du jing e buntam ha ka liang ka hadin baki ha ban phet na shnong ban le sa shaklaw ne shalingkha ha ka por talang ha ka jinga kran bat urang ba shnong ka mau thau ting ka ba hap halat gro khat ar shnong block uba lamprang nong rum ule thu ba ka ne ka shnong ka dang sa dien ha ka ba bun ki liang na du ka umbam umdi bat ki surok lenti singkien urang ba shnong uba nong rum ule thu ba manchwa ha ka por ba ompat don kinu ki skim ki paj ba man ba kerdu ki hab ban mi na la shnong ban le sa shaki klaw ki betap Henry mentana du balawan ka Meghalaya Basin Development Authority bat ga watershed bala pentri kam de katanat soil and conservation ki paj ba ki la kham duna ka jing le sa shaki klaw hakawi pat kalyang ka ne ka shnong kala mat jing e ru na ka jing sniu ka surok ru bat kalakta wat ban kan tiu ki kam pan roi hapo ka shnong ka thau hằng nè cái xin ông jungi cái don và rượu sắn giềng cùng mà kalong manta te tang ba kalong borok sikata nadu mensua kadai cái xin ông bakar do hakan yang jaka marwa tantang la mi ka portlang ki briu ki la lek no sha syong sa jaka rep mar kampiang ka ten rei menta suki ski naga jingwan kini ki naga jingwan ka watershed te ngila yo ka to kapung te menta la ya sedang benda gitu ki jaka sajan ki pung umdi gitu ten rei mensua te kalong ka basngo sangsot hi ban perkhat sene matang la poi ka telang tahap ya pen kra ban sa no saklau ten rei ka dukom rap jungi tengi surap sirti mambangin rap kumba ki ong kiwe ki department ban le teres ban le gini kitai sangi ta kami hap marka jur slap palat na tang la wanu slap kitu ki jingthung la du te sato siapo basirti pat de kalong kat baka mi kan gajing rap ni rap kum u pan riu hadam kerai sok riu keseriu pan ding ki pan karu tang bakalong ka kham jenjar hi jaka ban rep deh kalong sekiriat te ka bakham ya hap yang i sene ban rep ka dei tang sensar dah maru long hariat ru long kham dapet kum bakalong mentate nadu bayarep sensar i kum bakham ya long briu niat đây có porman xoa cái giang nộp phăng cá tin kêu cái gian rồi phong đây từ bờ sườn đẹp mình xoa lòng công ta cái chừng em có por và đằng giá đẹp cả thùng cả tép đây là độ mình ta bala ya sedang ban giá đẹp nhiều sensar lòng kham i sirukom lịch sa sẽ cái jaga đẹp marba cái jaga đẹp jungi ngi đẹp cùng sẽ kitei cái jaga sẽ siliang nên sẽ kini kita te kum satu sebab kamjan ka namar satai ru katai siliang te sa tu sa penok la no plang penok itu tu kita kita itu badon yeng saklau kita kini gibri jungi barap situ te ki yasa sendon satu marba ka portelang te ka duna te satu pat ka biang kajan te ka menta ka poluyur te kalong kumne poluyur hadu ni hadu benai Oktober November ngidang yo kumne dang pahu tei lai nang tangi hap su kontrol iko lak man penakam man penat kai kumne man menta padang slap te kadang
tang long nang pahu tang manta de la nadu bagi wan gitu projek jongka watershed nang ta sena kini ki MG nang ta besin gitu ki la no senyang di nyerap long la kham cirukom hi ta te một lão đang po trang la duna ki bali sakla duna kan ma fi maka senem te ka sinong te ka bala rim ha la rim ha markumba kalong manswa gitu ki taki por manswa kane ka hap por raj deng saw marba karaj deng saw ka de ka sinong ka bala rim ha karaj ka bala rim ha marnang ne kibun bagi layak kri kelang-kelang tu ki siem ki eru nang ne na khat arsinong gimi ka por manswa te haduk mentamene marba kane ka sinong mau suit ka de ka ba kham ka bala ya kan yam kurukom nang mentau siem sora